出国那个 slam 中有脑山戏嘛。Ke Maulai Sports Club bat ke Lomparing Sports Club kele Assam marchi point ha ke jingile kai ke bakhado jong ke Group B ha ke Women's League arjar arpulai bala penyai de ke Shillong Sports Association hadin bakile ya khat mar lai kol ha ke khat Southrick Unaitung arjar arpulai hamadan third ground polo degani ke jingya khat kala punlong ni ke tikin hon ban yarangkat mar khat lai point na ki sansin ki jingya khun Henry ke Maulai kala yo ban lam khmat hadin bakalatam lingba ke jingya pair ha ka tap kul ya kan lomparing ka bala hiar sa ka kardan ka baar haba phan sa ka weipat ka jingya kun jong ka group A ka balong ha ka ju ka sngi ka light core sports club ka la ban penlem no ya ka PFR football academy la lai kul la iway lingba ka ni ka jingjob ka light core ka la yai bat ya ka kardan ka ba khli ha ka bakalala ban kamai hadu khat san point kan baka PFR kabalawan baar kala kamay tang khat arpon na kisansin ki jingya khun tikumta ka maulai ka lomparing latkor bat ka PFR kila jam sa ka semi final ha ka bay kenya kini rong final ha ka artu Southrick Unaitung ha SSA Stadium